Khublei shibun ïa phi baroh. Ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki 10 tylli ki ri kiba khlaiñ bha ha ka World Cup 2026. Katkum ka jingong jong bun ngut ki briew, ha ka kyrdan kaba nyngkong ka dei ka Argentina, bad u captain u dei u Lionel Andres Messi Cuccittini, uba dei 38 snem ka rta. Bad nga tip ba phi ïa lyngngoh haba phi ïohsngew ïa kane ka kyrteng. Hynrei kane ka dei ka full name, ka kyrteng ba shisha jong u Messi. Te ngan batai tang ïa ka kyrteng kaba shisha jong kine ki player. Ha ka kyrdan kaba ar ka dei ka Spain, bad u captain jong ka u dei u Rodrigo Hernandez Cascante, uba dei 29 snem ka rta. Ha ka kyrdan kaba lai ka dei ka France, bad u captain jong ka u dei u Kylian Mbappe Lottin, uba dang 27 snem ka rta. Bad ha ka kyrdan kaba saw ka dei ka England, bad u captain u dei u Harry Edward, uba dang 32 snem ka rta. Bad ha ka kyrdan kaba san ka dei ka Portugal, bad u captain jong ka u dei u Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, uba dei 41 snem ka rta. Bad ha ka kyrdan kaba hynriew ka dei ka Brazil, bad u captain jong ka u dei u Marquinhos, uba dei 32 snem ka rta. Bad ha ka kyrdan kaba hynñiew ka dei ka Morocco, bad u captain jong ka u dei u Achraf Hakimi Mauk, uba dang dei 27 snem ka rta. Bad ha ka kyrdan kaba phra ka dei ka Netherlands, bad u captain jong ka u dei u Virgil van Dijk, uba dei 34 snem ka rta. Bad ha ka kyrdan kaba khyndai ka dei ka Germany, bad u captain jong ka u dei u Joshua Walter Kimmich, uba dei 31 snem ka rta. Bad ha ka kyrdan kaba 10 ki don ar tylli ki ri, ka lah ban dei ka Belgium, bad u captain jong ka u dei u Youri Tielemans, uba dei 29 snem ka rta. Ne ka Croatia, bad u captain jong ka u dei u Luka Modric, uba dei 40 snem ka rta. Ïa kine ki dei ki 10 tylli ki ri kiba ki briew ki ong ba ki dei kiba khlaiñ tam ha kane ka World Cup 2026. Tang ba mano ban ïoh rah ïa ka jingjop, te kan sa batai ka por kaban wan. Te ïa ka ri aïu kaba phi kyrshan ba kan ïoh rah ïa ka jingjop, phi lah ban thoh ha comments. Khublei shibun.